Sen pat ni pedang sngewbha ye phi baro kiba ye pet yakani ke program hakani ke step ke menta Kyrpang na ka benta jong phi ki help ki baret baro ni ai khu Blei ye phi ke kteng ke bathiang ba ka baden bor ke jong tra na em jingi Jesus Christ kumang la ya rep sham bat phi mynsiem tayo bat kum tu ngilayo Nongkren halo ka tu ka khubor ka ba ong phang ke jingma hakani ke step pat ko banyalam jingmot ye phi ki help ki baret sa ka we pat ka benta bat kata kalong kumne ngilong kisentio jong trai ngan ong biang ka benta ni ka phang ka banginya kren hakani ke step ke dei ngilong kisentio jong trai to sho banginya sedang tu nya pendam hagi jing duai akwa sa shi se ma phin khap rep ki khmat dam ki kle shapo ba akwa banginya duai mo to nginya duai au Blei ku pa jing ba beneng sa hi sen pan ngi ai ngu eme na magi jing it ke jong me ba mi it ngi hadu kata ngi ai ngu na kam ta kan ke step ko kenrat iarap ni ka khubor ka bangin yo sngo kan hi kai yengi kan iarap ngi bangin san ba bangin it bangin longkum mami ko tra jisu shime ka pobrang sa baro haktem jisu ngi pan amen to kuma ye phi ka benta ka bangin le ha kan ka step ka long ngi long ki sentir jong utrai Tani na pet ki ki sentio. Ni baro ngi tip daya bangi ong ki sentio. Ngi tip ki ki sentio ngi churu ki sentio. Dine ya? Hoon. Ki sentio ki long ki jing thao ki bakor dor ki jong Blei. Ba Blei ula thao janai bhaya ki. Ba bangi pet ki sentio ngi shu I dak khamat jong ki jing it ben. Dine ya? Dari long ki sentio bered ni ki sentio ki bahe hende ki baro ki sentio ki long ki ba itenat bat ki ba ithiang man pet ki. Di lada menta kum ino hikai school mo ngaju ong ki Khynnah to draw ka tu ka jing draw ka ba don ha ka jingmut ji perkhat jong phi draw no menta hi ka ba fin draw bunsin ngai shem khamtam ki Khynnah kan thei ba ka ka ba don ha ka jingmut ji perkhat jong ki ban draw ka mo shi sen bala ai ki ka paper but pencil ban draw ka mo kin draw ba ki sentio mo ka ban hi ba ki tenat ba ki ki sentio lada pipet haki dur lada pipet iki sentio mo hayi nganget scam ba email ni ki hemen kan thai para kan thai jong phi ni me na me san ki sanat ban thoi ki sentio bangi shi ba ki yeng ki ban ki sentio ki long ki ba itnat hadu kata pila ban pet hanya khamat jong aru mo ngabu ki ki sentio kan kalong ka ba itnat dei de bangi bu iki sentio ki pen I shong shet ki pen I shingan ba ki pe internet shibun ba ki aru ka jing sing ubi ka ba utnat hadu kata dia ba pipet ki sentio hayeng hapak hapot TV haki dur kidar pinyo I ba ki sentio ki long ki apher den kiran ki sentio ki baret kiran ki sentio ki ba pedeng kiran ki sentio ki ba he ba ki mamo sunflower du sentio ba he ba ala kiran la ijong kita na irong ru hala ijong mo ijing he ijing red hala ijong kitan Barki ni ki sentio wala ki long hala ki jong ki rong hala ki jong ki jing he ki jing red jong ki henry ki trai tang ko we ka kam mo tang ko ka kam ki trai kai ka ta ka kam ba ki trai to kan pen ia pi hang ni kan pio I hang ni kan pen ia pi hang ni mo hani pi ki ni ki thiet dei ho kini ki thiet nang ta pi I unie ngi ong u mat ba ni ong u stem dai kini ong ki thiet ni ki roots ni ong u stem ni mat ba nanta kini pada ki deki sla ni ong ki leaves mo bat khadu ngi I uni u sentio ni flower dai to kumong ni pi mene ki senti ki long ki baret ki long ki ba he hende ki trai tang ko we ka kam kai ka ta ka kam kini ki thiet mo ki le yu kini ki thiet ngim ju da kham yu ki thiet dai na ma balai na ma gidan chapo jong ka kendo mo kidan chapo jong ka kendo di kini ki thiet ki le yu ki jet ki sam ya ka jingbam na ka kendo ka jingbam ka ba ki yo na ka na ka singi na ka sebo ba ki wei ba kini ki thiet ki le no ki sam ja ka kendo ki wat ki jingbam kan anda ki la yo itu ka jingbam ki le kumno ki sapa sa uni u mat ba dai la ne uni u stem tiki uni u mat ba u shim ki ki jingbam ki ne ba ki thiet ki la wat chitong nang ta urit ra eki shakini kisla mo kenang ba kini kisla kila banchna jingbam dai haskul ngele am ketu bangi on the process of photosynthesis dai bagi shna jingbam
Dah bak la dap shina jingbam kini kisla kile yupan. Uni umet ba usyem biang kita ki jingbam bat ura syaki keleng ki benta jong uni jingthum hadu ba undalong usentiu uba I tenat. Ma do undalong usentiu bita. Tapi em hang ni kat nu ni usentiu pu dai ne. Tangan pen kenal biang pi ki trai lang kumno ki Ktien ki wat ki jingbam ka kendo nang ta ki ai ha umet ba ura syaki kisla ki shna jingbam neglep shna umet ba usyem biang bat usapen poi keleng ki benta jong jingthung bat khadu umi wow sentiu ba itenat bah ti kat ba kini ki thiet ki dang ksam syapo kat ta jingthung udang long ba scam kat ba kisla ki dang trai kam kat ta jingthung udang yo shibon ka bam bar kat bau ni umet ba ka ba kham kon san kalau uni umet ba ken uni umet ba u shemi ki jingbam nang ni ura kisla ura biang u aish ki pa ki benta mo haba umet ba ude u bakrshan ya u jingthung mo ude ka kam ka ba kham kong san ma ukrshan ma u ai ki jingbam mo kisla ki trai pat ni ya usentiu ba itena tvi am kani ka dor hang ni to kadang ka wei ka jingtho ka ba ong kum ni sa mong an pen puli phida ka khasik ong ni ki sentiu ki long ka dur ka ba pen pau ya ka jingpho samrkhe namar kata ki pen pau ya ka buram jong Blei ngan ong biang ki sentiu ki long ka dur ka ba pen pau ya ka jingpho samrkhe namar kata ki pen pau ya ka buram jong Blei ta shisha de ne en abang ipet iki sentiu I ko maki shupu samrkhe lenter shu I bet ban pet iki dai teng ding ngilek skipa ngilek sini di Jakarta action ki sentiu ngilek yeng hajar ngilek action dur de ne nama Blei bagi ki sentiu aba pet iki ki shu I ben ki shu I tenat ben kawan sa ke jing sma ubi aba ka bet sekali ka ba jam jai ki sing ubi ki sma ubi bat kumta ka de shisha ba pet iki sentiu ki pen I ya ka buram ke jong Blei ni juli ayu ki sentiu ru ni jupen I kum ka dak habangi iet enu la ningi buram enu dai satang ka to ka ni tayong laban ong kan sawan sa ko kasi ka Kyrpang jong kinong hikai dai ka bangi ong ka teachers day nganget bot apreng jong fi pen sara sentiu bani aya I nang hikai jong phi ka pen I ka kapan ia ka dak jong ke jing iet ke jing buram teng I agi parlok teng wat adang ki pang ki bastom wat habadan ki bayap ru mo ni buram ni pen I ke jing iet jong kiling bagi niki sentiu ma ta ayu ka Ktien ke jong Blei ka hikai ngiling bagi niki sentiu mo ni ru manga ma pi khamtam ma pi ki ha baret laju pen ya seriem ma pi long ki sentiu ki jong Blei ma u Blei u thau ki sentiu ki ba itnat ha ke jingjanai ke jong ula pen itnat eki ula sumar eki ula ya dai eki ba ula pelong ki jingthung ki ba itnat hadu kata-kata kat notam yang ngabat ya pi mo ngiru ngi de ki jing thau ki ba kodor ki jong Blei ba u Blei u sumar ki sentiu ki sentiu kat notam u Blei u iet yang ngabat ya pi ka Ktien ke jong Blei ha ka gospel Matthias ka le nong ka ban riu ka de khot ka ba arpan riu apu para ka pen ken mau yangi bangi long kham kor na ki jing thau baro ngi long kham kor de ka ba mut ha ba u Blei u iet kat ni u thau itnat kat ni ki sentiu u thau janai ki kat no yang ngabat ya phi le de yangi la thau ha ka dur ke jong Blei kamot iyo kamot la thau yangi haka jing itnat haka jing janai haka jing khot ka jing sngur ka jong Blei mo kumbagi ni ki sentiu ki long ki ba itnat mo kumang la pen pulei phim nang ong ki sentiu ki pen pau ka buram jong no ka buram ka jong Blei di habaya ngi la thau haka dur ka jong Blei ka bamut ngiru ni pen pau ya kata ka dur ba bahabriu ke jong Blei ni pen I ya ka buram ke jong Blei tongan pen I pi kan atli ki sentiu hang ni dan bat nga mo pila ban pet uni udai sentiu kulap dai pangitip sentiu kulap udai sentiu pa itenat ni ki sentiu baro bat ka jeng smile bi jong uti mo kalong ka bas ma ubi ba do kata-kata nang ta nga don ru ya uni tiu lili dai bangi te bau tiu lili ru ude usentiu ba internet ba baru barem dor ba do kata-kata
Mo, ka Ktien ke jong U Blei, ha ke jingrai U Solomon, ke lenong ke ba ar ke dekat ke baning kong ke ong kumno ke ong nga long U tiu kulap ke Sharon, U tiu lili ke pentor. Ngan ong biang ke ong kumno, nga long U tiu kulap ha ka Ktien ke jong U Blei, ha ke jingrai U Solomon, ke lenong ke ba ar ke dekat ke baning kong ke ong kumno, nga long U tiu kulap ke Sharon, U tiu lili ke pentor. Ngan ong biang sa hisin, ke ong nga long U tiu kulap ke Sharon, U tiu lili ke pentor. Kamud iu kata, kani ka penyasriem ba U Jisu ulong uta uba pabriu tam. Naki bababriu baro. Bat la penyasriem ya ukom uta utiu kulap kasyaran. Bat utiu lili ke pentor. Kata kadai tang kajing pensriem. Mo ngitip akini arki sentiu kide kiba itnat bahadu kata-kata di namdai. Ndi U Jisu jongi ulong kam bahabriu shibun sya ekini kisentiu. Kajing bahabriu utra Jisu ka kambun sya. Ulong bahabriu naki bahabriu tam naki ek baro. Tila daya ngi la tau ha ka dur ke jong Blei. Ha ka jing itnat, ha ka jing kut, ha ka jing sngur, ha ka jing janai ke jong Blei. Ti bun sin ngi dewan ken mau. Bangi ket ya ka ni ka dur ke jong U Jisu. Bat U Blei U kwa yang ngi. Bangin de ban long kum kini kisentiu. Kumbangi ngipet ya kini kisentiu kiba itnat. Kisentiu kiba iubi. Habaki breu ki pet yang ngi. Kinyo ya kata kadur khamat ke ba bhabriu. Kata kadur khamat ke ba itnat. Kata kadur khamat ke ba so sieng. So sieng ke ya ka jing iubi ke jong U Jesus Christ. Ma ta. Nang ta kumbang ong ifi mene ka jing trai kam jong kisentiu. Mo kisentiu ki apher Henry ka jing trai kam kalong ka wei. Dei ta. Ke ka ba kisentiu ki don kam. Kumang ila ikan mana syapang ki tiet, ki sla, umat bak deh. Ki sentiu, ki don kam, ya ke ya ke leer, ya ke sengi, ya ke sebok, bat ki wei, ki jing don kam. Kenang ba ki lak ban long ki sentiu ki ba, klan, ki sentiu ki ba, scam. Kat ba ki tiet ki dang su syapok ban wat ikan ki jing bang, kat ba ujing thong ki ong ba, haba ki tiet ki ksam syapok, ujing thong udang scam. Bat unang klan. Umet ba ngoi pi udai ka benta ka bakong san. Kisla ki atrai. Bat kumta ki penlong ya usentiu uba iten. Tinggal ongi pi ngipat ide ki sentiu ki jong utrai. Ngiru ngiri ban long kum kini ki sentiu. Amdai tang ha ka dur. Henry ha ka jinglong jing jongi. Man ka sengi, bangin long ki Khynnah ki basyat bakalan, kenang bangin la ban krekot, ban lek kai, ban ya chani shatai mo, ngi lek kumnu ngi ha ban bam ki jing bam dai nam dai. Kuma ki jing thung ki dan kami ki jing bam bakin long ki bakalan, ngabat piru ngi ha ban bam ki jing bam ki batai, mdai ki tu ki jing bam ki bam tai, hendak ki jing bam ki batai. Ka ja ka dut mo, bat kum ta ki so ki jhur, kenang bangin long ki ba kalan, dai ngi long ki bakalan. Syusyong aku pan ni pihang ni bangim dai banong ki baklan tang hakani ka met hendeng di banlong ki baklan bak ki basanru ha ka jinglong mynsiem spiritually growth ma kumno ngenong ki baklan ha ka jinglong mynsiem kumno apan iya pi mene ka ni ka dur ki tiet ki tiet pat ha ka jing jongi kum ki sentiu ki jong trai ki tiet hang ni ngoi pi ki don kami ke jing bam. Ke kata ke jing bam. Ka jing bam ke bakin jaman siem ha ke jing jongi. Ke dai ke ka Ktien ke jong U Blei. Ke Bible. Mo ka Ktien ke jong U Blei. Di ka jing bam ke ba kin jaman siem ngi ke dai ke Bible. Ka Ktien ke jong U Blei. Mo ka Ktien ke jong Blei ka dai ke jing bam ka bakodor ka ban besai ka jing ka jongi haman la ke sengi kenang bangin long ki baklan mo ngilong kita ki belong strong mo na ka benta U Jesus Christ nang ta pade you don't come ya umet ba u ni umet ba
ngoi fi umet ba ulong uba kongsan bah na ka benta usentiu umet ba ha ke jing em bakenja mynsiem jongi kedai Jesus Christ ulong ka jingker shanengi kamo oi phimne umet ba udai ka jingker shane usentiu mo usentiu nomla ban yeng na da umdan umet ba dai nam dai dina marketa ha ka jing em jongi ru ngidan kam ya Jesus ban long ka jingker shan ka baklan na ka benta ka jing em jongi nginnom la ban em klam utrai Jesus belong U Blei jongi nang ta kini kisla kamot yu kisla mau mene kitrai kam ni kita ki jingbam khanang ba kila ban asam se kita ki benta jong jingthung kitrai kam ba ha ka jing em ka jongi ngidan kam ya ka jing duai bat ka bor o mynsiem bakot ka jing duai bat ka bor mynsiem bakot ki long kum kita ki batrai kam ki batrai ya ka ni ka jinglong mynsiem jongi kin yai trai ka Ktien ka jong Blei U Jesus balong met ba ka jim jongi U mynsiem bakot ki jing duai kin penlong yengi U ta usentiu U ba itanat U ta usentiu U ba pu ma ta kwa ban pen EP arjat ki sentiu ngan ala ki sentiu ngan gini ki sentiu pai pen i gini ki sentiu ki don usla ki don umet ba usentiu rudan tamba ka e ka jinga per ma tangan pen EP ka jinga per hang ne pede kwa ban pen EP hang ne pede ki thiet pinam yo e na makidan chapo ma jong niu khiu hende umet ba udan kisla ki don kisentiu ki don tok e ka jinga per tangan bu hang ne ba pinam yo e ma tok e ka jinga per kini kisentiu ngong EP ki don umet ba kisla kisentiu tang ba kim don thiet ni ong kini kide kita ki kyrteng flask ka bangi shu khap mo men tangi pon hangi pendan kam kini bangi si hayeng dei bat kom ta ter ti ring i pai ulu senti pi tang hadin tang ba ki singi shi singi asingi ula long kumno pai ula jelop kisla ki la jelop mo la jelop lot baro long shu itanat shu kat ba uniu sentiu pade hang ni pai uniu sentiu kisla ki dang jerngam kisentiu kidang mi wala pinyo i kitie kan pi kitie kidan chapo ba kini kitie kile yu ki sam ya kan ka khndo be pi kan khndo hang ni mo ki sam ya kan ka jingbam kan hapo mo ya ka sbo ya ka ya ka kat ba ki yo hang ni mo nang ta pade ki penlong ya umet ba uni umet ba ko bang la bata ya pi mene usam jingbam ba ki sla ki trai kam ya ka jingbam ba ki penlong kini kisentiu ba pi ki pu ba ndak ada kut pu ru kim kut tang kum ta kim long kini ndala adap nang ni haban bread no ki kim man toy sure henry uni usentiu pade unnang yai phu nakapo shakapo haki ayom jong o dei ma balai kia trai lang ka we mo kia trai lang ka we ha ka jing em jong i ro mo ni don kam ni kini baro ni numla ban em klem ki thiet nginom la ban em kam ka Ktien ka jong Blei nginom la ban em klem U Jesus nginom la ban em klem ka jing duai nginom la ban em klem U mynsiem bakoi la da ngi le kum ta ngin long thik kum kini ki sentiu mo ki ba jlop no ka Ktien ka jong Blei ka ong kum no ha ka gospel U Matthias ka lenong ka bakhat lai ki khot ka basan ban rik ong kum no na ba kam long jelio ka khndo ha ba yeng ka sngi ti ki la ter khong e bat na ba kim don thiet ki la yap rkhyang sngo tieng dei de ong kum ta nga sai ngi ngim kwa ban long kum kini ki sentiu dei nam dei ngim kwa ban long kini ki sentiu ki batang shipor ki la pot no hen ngi kwa ban long ki sentiu ki ba hai U bi na ka benta ka kyrteng ka jong utrai dei ne em to ban kam pen shai ngai thu khanai pi ka we ka jinga thu khana ka bot ling kot ba lo ong ba udan uwe ubrio mo uta ubri ubos tanat ba ban thung jingthung ban thung sentiu ban thung ki jhor ba kom ta ter ti lo ong u le kom no udan artli ki kyu sentiu uwe sentiu lo ong le am no u ice bo u ai u pet bai tau jingthung man ka sngi mo kat bai u ni uwe pede u jingthung wa hi ka sbo wa hi ka tang ba da pet ba mo to kita ki artli ki sentiu ti kat ba ki em kita ki sentiu ta ki sentiu long ha ka we ki sngi u
pom haus lap ka be bha ka leer ujur sa pria bat kum ta ter mo kum na shaman step undalit pen we u sentiu udang im udang don usentiu udang long bat kum ba udai ban long we pada usentiu ula jlop ula long kum unie ula jlop kisla kila hap nang ta usentiu ula no bun usentiu ula slor lut dau lapet bah chapo jong ka khendo usiam ba uni usentiu uba yeng bet uba ne bet kat ka jing bom jong slap kat ka jing bet kal air hendre ulang bet kum ju dau pet bah namar baki thiet jong uki sam ha chapo tiu dawan ke er yong dawan uslap dawan uprian de uni usentiu ne kum ju kat ba uni wei pa onda pet ki thiet jong uki khlem ngam bah chapo ka khendo namar kata ulong usentiu uba senjar bat namar kata tang shuan uslap tang shuan kal air ula jlap no ngim kwa ban long kom ta dei nam dei ngim kwa ban ngin long ki sentiu ki basen jor henda ngi kwa ban long ki sentiu ki ba ubi ki ba scam ki jong trai namar kata ngi don kam ban puli ka Ktien ke jong Blei man ke sngi ban long ke jing bam ha ke jing em jongi ba ka jing em jongi kan su thiet ngin long ki ba scam dawan ki jing dawan ki jing ele dawan ki babul ki jing keduk dengan scam ngin long bai ki sentiu ki ba scam ki ba ubi nak benta jong utrai jong u Jesus Christ nang ta pada ngidon kam u Jesus mo ba unlong hasenda jongi mo ngidon kam u Jesus ubalong ta umet ba uba Kristian ki jing em jongi nang ta ngidon kam ya ka jing duai bat khamtam ya mynsiem ko kini baro kin penlong yangi kita ki sentiu ki ba itenat baki sentiu ki bayai pu mga ong epi utu usentiu hau kiu uyai pu na kapor syakapor nadak ngiken mau ha kling ke jong Blei lapen ken mau yangi syapang kita ki sentiu ki ba itenat kum u Joseph kum u Daniel baki parok jong u wala kidan syaki jaka ka bajngai bahana ka snang jong ki mo kata ka jaka ka bakim itu ki 4 Julen ki ha banyak ling ba shi bon ki jing Henry Kim juklet ban pu naka benta U Blei. Nei, kita nak kata jaka baki kenrat jongki. Henry wat ha kita nak kata jaka ka banjengai ru Henry ka jing em jongki man ka sengi ka pu itenat. Ha ka yeng jongki kenrat jongki. Ki kenrat jongki us em, ki kenrat jongki ki iet eki. Mo nama ki longkum kita ki sentiu. Ki basu sieng ha ka yeng ka sem jongki. Ai bangi ru ngin long kum ta mo kum u Joseph u Daniel baki wai ngin nyai pu itenat ngin nyai su sing kum ong ki habaki wai ki pet yangi kinyo iya kata ka dur ka bababre jong Jesus kinyo sngo ya kata ka jing ubi ka jong trai Jesus ha ka jing em ka jongi mo bangin pet i shiki wai bangit gup ya ka dur ka bababre ka jong Jesus bangin nyai sing ubi ngin nyai san na ka singi mo nginai pu naka ayom syaka ayom ka Ktien ke jong Blei ka ong haka kitab u Isaiah ka lenong ka lai pesan ka dekat ka baningkong bat ka ba ar ka ong kumno ka ong ka riklau bat ka jaka kin sngewbha ka risya pru kan syat kemen bat kan pu kum uti kulap bat kan pu kerhai bat kin yo iya ka buram utrai ka jingthmu tam U Blei jongi mo hangnu no bat pidan ha school, ha tuitions, ha gajakai lekai, ha yeng mani, ha yeng, hangno ba pidan. Ken mau haba iet, bangi long ki sentiu jong try. Piken ma em ka tu ka jingrai ka bangi shi istrat ban burai na ka jingrai ka ban res pa nyo ko ong kumdum tu ko ong. Ngilong ki sentiu jong try, ban pin ubi lari. Ngenting shan kum ki klur pranai, U Blei u iet yanga. Kum ta ko mangla pen ken ma ya pi. Ba U Blei usumari ki sentiu u iet ki sentiu kat nutam U Blei u iet yanga pa ya pi nama ngilong ki sentiu ki jong trai U Blei na ka beta ko buram jo